jingpule na ka kitab sirang kalanong kawasan po kad khot iway lai hadu saw bad hendriu hadu ehnyo Dei u Simon lingdo rang ba u Khun u onias ubaha ka jingim jung u ulamaramot ya ka ying bad la pen klan yala ka temple sngi jung u ulati ka way kanan kapung ka bahe lakat ka duriyaw Wala perkhat kumno ban penlat yala upat na ka jingjan ti wala tei ka kinro baklan sawdong ka nongba banya shan haba ka sha kirkun lakum ulur step hapdeng kilo lakum unai khat saw sanya lakum ka sngi bapirnai halor ka temple jong uba halor tam pad lakum usimpel liang bapirnai krik hapdeng kilo ka ktien jong U Trai Katsam khat in riu kat khot iway hadu ar sngnew hadu pra bat khat way tu sumar yanga Blei namar ngawan ri hame ngaong melong U Trai jonga ngam yo jingpha lait name ko try melong ga jingyo kenti jonga melong ki ei baro bangadon bat ngadon kam me bat ya kabha jonga Ngaya ro ya U Trai unong ai but jonga ngayai don ya U Trai khmat jonga namar ba ujan ngam khustai ei men pin I hanga ya kalenti ka jingem ka jingpule na ka shithi u Paulus bukhoi shakinong galatia glanong kwanriu kar khot khatsaw hadu khatpra Ngahi yalade ngan omkop sarong ya ei latang ya kading phna jong U Trai jungi U Jisu Khrist da u layap sa narphna kaperthei yanga bat manga ya kaperthei kam mentoi ei lada uno usha otcher ne omsha otcher kaba mentoi kalong lada ya u lathau thmai kajing bat kajing isnei ha kito baro ki babod ya kani ka rukom ki belong shisha ki Israel jong u Blei nadu menta tawat pendik shu manu yanga namar ngadon ha ka met jonga ya ki dak bong jong U Trai Jisu ko para ka jingaei jong U Trai jungi U Jisu Khrist kan yai don bad ka mynsiem jungphi amen ka ktien jong U Trai ka gospel kat kum U Matthew galanong ka pakhat way kat khot puson hadu lai pho hakata kapor U Jisu ulaong nga aingu yame kukhpa ko try kabneng bat ka khendo na ba milaburi ya kine ki ei na ki bastat bat ki pasyan bat mela penpau ye ki ha ki red kirya hoit ko pa mela ibet kumta ya ki ei baro ala pen khamti hanga daw khpa jonga omdon ba ithu yaw khun latang ukpa bat omdon ba ithu yaw ukpa latang ukhun pat kito ha ki ba Khun ibet ban pen pau yaw tawan sngap hi baro ki bashitam pat ki bakhya jingken pat nga ngan pen jatha ki phi to ba ya kalingkor jonga patu hi kai nanga napa ngalong ubajim lut pat ubasngo ren kado nun te ka mynsiem jungphi kan chem jing jathan naba kalingkor jonga kalong ka basuk pat ka jingkit jonga kalong ka pasting ka gospel jong U Trai